जिंदाबाद सीकर माओ जिंदाबाद सीकर माओ जिंदाबाद पेंशनर एसोसिएशन जिंदाबाद सीकर माओ जिंदाबाद जिंदाबाद थैंक यू बारजू जिंदाबाद जिंदाबाद Ki nong tre belasong that jong ke MEECL hapo ksatri jong ke MEECL Pensioners Association ha ka arpu pratrik ujeliu klarai banweng shwai ke jingeki hadien ba CMD ulakular ba ha kani ketayo un plat no ya ka baibam temen jong arbanai kata jong banai yeyong bat ubanai jemang na kaliang uba arju dekhar habaya keren bad PCN ulong ba ke jingelang galong ke baseso bad CMD ulakular ban sio shwai ya ka baibam temen jong kini arbanai Ulong ru bau CMD ula paweng no egejing ki inrai na kaliang jongki kilong ba udai ban penti kena shwa ban pen urlong egejing dawa jongki namar babon neki kilamat egejing e ka bakrau bad ulong ru badan na preng jongki keblati apang bad kuslai balalai snem kem shimlayo e ka baibam temen Shushu ulong ru ba ha ka bedai ba ka kaipot jong jersey jong ke MEECL dei ban pensai pat ba no kanang ban lap egejing shisha Bat shushu ulong balada CMD umbat egejing kular kinong tre ke belasong that baro kin beteng biang ya gejing ye ki jongki सीकर माओ जिंदाबाद सीकर माओ जिंदाबाद बारजू जिंदाबाद Tapi mengasong tu hi manga bu CMD pan tor sitio. Ma badu ang bagin sakliar kata kasibna ni arbna kata badai kata pension. Di handrai nak liang sikar ma bagi kuat ang kumni. Ma ba umdai syu bani lekai bar kejing im jongki pensioners. Ki belong lai hajar nerus pangut tamai bat kum juru. Kum ba hajar sam pangut ki serving employees jongki MECL ki bela join as on 31st March 2010. Bat ki banang song thai terter. Nama ring la CE ki ditang kijing kular, tang kijing penbit. Kalau ada kapor hakaba, la kada kapor dengi bangin sim daka direct action, ina hable no daka direct action. Namar ba kamdai ka fall jongi kum ki pensioners ne ki employees ki badan hapoka MECL. Katang mo belong syai. Namar ba kani ka pension corpus as on 1st April 2010 ka valuation ka jongka kalong 840 crores. Ti fees ngau thu bahaduk kani kasi ka bamanta kanum dunai ka 8,000 crore. Kanum dunai ka 8,000 crore. Kani kadi ka ka ba ka finance department ka power department bat kiwe ki badan ka bor. Kila shu shong bet klem le ru manta la khadu isnem tam. Bat yo ni chief minister nglayo bani keren manta la sisnem tam hari khempat le ru adu manta. Tengi demand ni kani ba kumno ru. Hapo jong kini kilai benai. Ba kani ka pension corpus. Kat kum ka actual valuation jongka. Kadai bon long in place. Bangin yo kita ki terminal benefits ke jongi. Mar ki bela chong thait manta. La saus nem sans nem kimpat yo ye ke leave encashment ke jongki, ye ke gratuity ke jongki, ter ki badai kini ki pensionary benefits. Ma, ya kata kadai kai bang kwa bon ong ba. Haba phila ban sim loan. Na ka banta kinu ki projects. Kinu ki tier. Ki bakador apa yo pinyo tang sispa tengka. Hari pikloi ban sim loan, bat pi place order gitu ke dekilak. Ha, namar balai kadan ka eke salandet. Tingim kwa ya kata ngikwa ba pide ban sim loan na immediately. Naka benta ki terminal benefits ki jongi. Nama la khadu isnem benta. Kene kalaya menta la khadu isnem. Kat ki bolong responsible je kene, they ban fix responsibility at any level. Namar ba hau arajar khandai ka proses kalaya ban sim ye kene lamba jo ke ADB. Asian Development Bank. Hari balik khlem long through. Napa ka ministry ru. Kala agree ye kene. Just because namar ba kadai ka hok ka jong kinong tre. Ka ba kamdan kanu ka kickbacks. Pimuan cakmat baniram. Ngisngo pangnut. Bahaduk menem step. Lagi sepangut kilong kemi kibla chong thaj. Ki phone kiong barju. Ngin le kumno mantala la stang lai banai manta. Nginum yo ya pension ka jongi. Ke medical reimburse kan jongmen jongi ngimyo. Ngila temen. Kaktang, kakta. Dengan sngo bakadang ka limit. Kaya kanu ka limit. Ngila long gerang ba. Ngimne si khulung kena. Kadang ka limit. Padang ngi aipor ba kumno kumulak komit. Uni CMD. Bahkan ni ka teo bun siwe kan ka pension. Siwe kan ka pension yang kibor lai banai. Yes. Nang ni sekemat ru. Every month. Kumba pisi yo ketulap. Ka pension ru hajo kapor.